Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong Anga ubrim sha ei ka ching sung na trai pemis katana Kajing ruai bala ai kerteng wa rilang. Ya kabala ruai da uba demik star. Uba longru nong ruai ubala rimba hari khasi bat ubala pau bha. An sapalai pai ba ha ka YouTube channel jong ka Amazing News TV ha ka arpo hunyo trek ubnai nailor arhajar arpo way. Ya kini kajing ruai bala record biang ha fan recording studio. Kabadan ha kasnong benter ha mairang. Bat ya kabala penbit penbiang da uba bodlang nongrum. La kampen bang susu hakani ka kenti da usamla gulsan rani ubalong uway ne ki kaitor khandraw ubala pau prathai bha hakarwai kasyau harilom khasi Anga ubrim sha ei ka ching sung na trai pemis katana Kuble yepi bara ka kerteng jonga kadi Gulshan Rani ngasong ngasa kasnong patar khama ka bahapa po kari Bhoi district ngasgoban ai kuble ru ya ka Batesi TV tingba kaneka por ka ba la ai lat yangi ban yo ban ya kran kaneka por sai sien ru ngai kuble ya phi ki paj ba baro ba hapdeng jong kaneka klam ka bangi mat kini kisingi ba menta kijing ki bangi ngimat ngangit scam ba uble undon rengkat lembat ngi wala dangi yiting khu kini kijing ki baharu kom ki ba kiwan bandling shop ya kijing im jongi handring chen ya scam ba hauble ba uble unya da yangi nomor ba ni dehi ki bru ki batte bru te blai ki badon ya kijing tip yo blai ta bangi tip yo blai ni chen ya ru ya kijing im jongi hauble ba uble un penyat bat unya lam yangi wala dangi mat sibun kijing ru hari di ban bu yakani ka wai ka jing bu ha ka do nut ka jongi la ne ka jing im ka jongi kalong baki ki bale ublei ki ba sudah sai sien pat akani ka por niwan ra ya kani ka wai ka jing ruai ka bangi ruai bangi syukavar na ka jing ruai jong wai kai tor ubala remba jong kari khasi ba i jongi le se ki ba bon na preng jong phi kham tam ki to ki bala temen ki bala khamrang ba pi kham tip phang jong i itai dei ba demik star lingdo i ba shong basa po nong ston na West Khasi Hill district kani ka jing ruai ka bangi la sim na ka to ka album ka ba ila ruai ladangam bakla ka de kisnem prapun new ka ba kila penmi itu ka album wa rilang bat kani ka jing ruai ka de ka to ka jing ruai ka ba ong hasar new kiding klau ni la sim ban cover ya ka to ka jing ruai ka jong i ka balong sibenta ban pensa kan mau biang kini kinong ruai ki barim ki jonge ki ban long ka noksa yang ki khun ka menta bangin nang ban bot ya kalenti ka baki kila yalam bale se ki kila kat to ngila ban kampan bha shu kumba maki kila ane bangin penthmai biang ki jing ruai ki barim ki ba kan long ka jing sa kan ma kum bangi ong im ka kerteng sa kanam kat kum unong tho jong ne ka jing ruai ka mut ngi sung thu ya ka phang jong ne ka jing ruai hasar ngiu ki ding klau ka mut ba ubri badap tang ki jing jenjar sudah haka ba uyeng man ka sngi kalong ba umat ya ka jing jenjar bat ka phang kalong ba ubri hi uyale bet ban be lan ban wat ya ka jing suk kam tam ka don ka tu ka kantin ka tu ka jing ruai ka ba ong kori ka jing suk padon sha e ka mut ubri hi man ka sngi ka umut wat ya ka jing suk haba umat ya ka jing jenjar uya cherum seneng ka umut wat ya ka jing suk de namar kani ka daw une unong ruai uong kat baudang shong hasar ngiu kiding klau ka umut haba pet sekilom kiwa lan skiding kisik uyo i ya kimreng kamtam kisim kido kim don jing perwai lani kim don jing sngusi kim ya bet kim ya ot Henry kia yo ka bam kadi ka umut kim don kam ban lek trei lek ta kim don kam ban lek kumno Henry ka jing im ka jong ki kalong ki im da ka jing suk ki im da ka jing san den dang ka daw ka ba unong ruai uni unong thau jong ka jing ruai uong
habo pet yaki ui kat no kitab da jing suk hanrei habo pet yela depat kat bau nang trei sitom kat tau nang janjar kat bau nang wat ye jing suk kat tau nang sem janjar ka bamut ka phang jong ni jing ruai ka lang ba ubriu ubawat ye jing suk kani jing ruai kemut nilai recording hapo fan recording studio kabadon hapo benter sa jan mai rang sani antai kenika bat ka video la pembit pembiang dari ba heb bot lang nang ro ya kenika jing ruai ka bangi ngimut ban penmi kenika jing ruai ngin sa release no haka Amazing News TV channel ngakarpat ipi baro kipat ba bapin ya kersan lem ya kenika channel bat bapin ya subscribe bat bapin ya share lem kenang bakan long kajing Aiman Sim yang i kinong ruai kamtam yang i ki bedang sedang ban kiu kan long kajing Aiman Sim bat kajing yarap kamtam parari parajat Anga ubrim sha ei kajing sung ngatrei penis em katana